Kapor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabala Snakerpang Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Ka umsning People's Front kalapan benapat ba bakan pelong ya ka lempung ya lekai football kabala ai kerteng kum ka UPF Super Cup Football Tournament hamaran ya lekai Khusnam umran yang bernai. Ha ka jinga kran mekla patai kubor General Secretary UPF uba Kidorius Serkar but Sports Secretary uba Sumar Langswer kila ong ba ka UPF kala shim ya ka jam dan pelong ya ka ni ka tournament. Namar ka jing ang nuot ban kintiu ya kasap ya lekai jong ki samla na kishnong ki barang hap hapo ka jeli jong ka umsning constituency kila itu ba ka UPF kala pen kre ya ka Khusnam ha ka ba ka kenhun Lahduh kan yok kur ya ka song pisa ka ba shilak tingka kat ba ka kenhun ka ba ar kan yok kur ya ka song pisa ka ba san pau hajar tingka ha ka juk ka por kini kinong yalam kila pen tibru ba ka UPF kala rai ban pelong ya ka youth soccer camp ka ban sedang nadu ka arpusan trik risau arja apusan na ka benta ki kena shinrang berkentai ki bala kenjo Jakarta ka ba san snem haduk khat khandai snem ngin sa pelong ya ka UPF Super Cup Football Tournament arja arpusan ka ban salong ha arpusau trik mentau benai bat ka jaka kan dei hapo ka badan football jong ka sport club umran yang pernah tinggi kerpat ia pi ki tim Snong baro ba finish benta ha kini ke football tournament ke bansa long mentau benai bat ka jing temu jong kani ke football tournament ke long ban kentiu ya ka sport kam kerpang ya ki tim Snong ba pinyo ban sim benta kam tam ye ba kani ke tournament ke ba pelong benta ke long ba ka prize kandi ke ba silap ya ki nong job ti ka jing temu jong ki UPF ro ban kentiu ya ka sport nang taruh bangini kun persya ya udrops balahir thma ya ki kun samla bat kumjuro kiwe ki kam sekri ban kentiu ki emlang salang ni nakaliang UPF ni penkre ya kani ka tournament ka UPF Super Cup ka mendai na bata ki kun samla jong ka dong ka than ka umsning constituency ya ka bangin sedang nadu ka arpusan trek jong uni brai Oktober bat ngin penkut ya ka ha ka khalai trek ubnai November ki berjob akan ka tournament kinyo ya ka prize money ka balong silak tengka ka runners up kalong san phawaja rangkat ki trophies bat ki wi ki jing ai sobha nangta ka bairung akan ka tournament kalong 8000 san spa si team bat ki players ki bala banila ka ni kilong na bata ki tu ki club ki snong ki badan hapo kaum snong hapo ka umsling constituency hajo ka poru na khat sobha ya wer ya pi baro ki samla lani ki club bat ki snong ki badan hapo counseling constituency mafino ni simbanta hagani ka tournament nama kani hi kamdei tang ka tournament bangi squad ban penile kai henrei ru ban penlong baki kena kin kiar na gini ki jingdi basni ki bamanta bila iman ka por ki lami mo ki la jelai te daga jingo ni simbanta hagani ka tournament ki bon ki kena ki nyola jolenti te hadin kani ni ko ban ya thuru ya pi ba ka UPF ka penkre ya ka youth camp na bata ki kinaret ke banado sansnem hadu prasnem hadu ka knaisnem ka bangin pelong ke ka kam arsen stio kata ha ka si thodien bat si sajan ka bandai lai banai kanthi na bata ki khna ka banlong hangte hapo madan hapo umsau nong krai turf hungtu Maryland turf min pelong hangtu te kani ru ka we na ka panta ba ka UPF ka shim ya kani ka sinjam ba namar boro ni juang udrox henry ka pat kalenti ka bang ni kwa ban pelai khna kalong ba kin klet ya utu udrox kin kan mau ka sports ma baginyo akamet ka bakot bakya baginyo gijingmat jing perkat ka basai tena kata kadau ni kwa ban pelong ya kani ka camp rengkat bagini ka tournament ha ka jo ka por ten kmi lenti ya pi baro ki kmi ki pa ki numbers ki dan ki posters ki city bangila pha ki snong soba ban chim kya ban phun ni mat ngin yo ban tip ya pi ya ki jingdan kam ha gini ki kam bat ru ha gini ka tournament ka bangin pelong mata
squat ya các tiên là dòng bên đâm cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai cần rồi căn pa balai phi ongit habangi don laga jong ka kentien khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan ka kentien khasi kam ju ong ban ya kiu ya up hinrangi kiu ya thep tiên là dòng tu da ya kan mau kendit ho tiên khasi lapan mi da ka pati CCTV na ka benta ka jingmentoi upat ba